Ka Kongres Meghalaya ka Siningkong kelas nok tilang bat kiwe ki Pradesh Congress Committee hakiwe ki jela banjit u President bathamai haka Indian National Congress hakari na pedeng ki arngut ki kertong kata hapedeng usashi tharur bat u Mallikarjun Kharge. Habakran berkilat pathai khubor u President Jaka Meghalaya Pradesh Congress Committee ba Vincent H. Pala uloong ba kamper lada job manu ru na pedeng kite namar haka bak haddu hi kadika kenhun ka bakijit kabala ban penkiwe ka parti hakiliang baro ula paru e ka jingkerman baka kenhun mathamai sa shisien pat kan clear biang ya ka nam jaka Congress hakari bat haka jela. Who are going to win? When I work with them for the last, like I told you, for the last 10-15 years, both of them are very competent. So I'm very confident, be it Gandhi family, be it not Gandhi family. It depends how we work together, how they can bring the team together. Sometimes it doesn't depend on the leader alone, it also depends on the team you are choosing. If you choose the right team and then you get the right results. If you choose the wrong team, then you always get the wrong results. So I'm confident that this time we'll have a better team and expect that to get a right team. I think the new president will have new looks in the new faces who will be working in the party. For example, we have all the in-charge secretaries, general secretaries. So definitely when a new president comes, he'll have a revamp on the party, have all the new in-charge, new looks. So definitely we expect that we should have a new faces in the functionaries of the party also. So I'm confident that we should do well. Namun baka jinghiar ka Kongres di naga Gandhi nama ba kapor ka Sonia kalong presiden nila yo artam ban sunsar te ka jinghiar na try ka wei ka jing shapin be kibru ka Hindu Muslim ka jing shapin be kibru dre ka jing shapin be kilapan shapin be chisen asen dre bunsen temla pun be kibru ultimately ka de ka songsuk choksain ka yo kam ka yo jam katah kede ke badal kam bat kerkom sinsar kasuk ka sinsar kadar kanu kom kibru kiok mentoy kumbolong ta pi ka unemployment rate kalakiu adok kata-kata first time in history jong ka India kumjoro habade ya ka poverty level kidang ni ka record naka aspa shifo ke India ka de ka wene kiba shadin ba akaliang ka poverty level ka we are next to Pakistan and Bangladesh. Di PKK ka India ka yok ka kot ka lahir pa mensua ka below poverty level ka performance hansing ki la bon ki ba na ka BPL lara sya ka APL rementai tiki kror ki lahir pian ta ka jintuk hamne Meghalaya la ni keleng-keleng ka ri India ka lahir ta trial kibru ki have decide India kata ka Hindu Muslim la ni kata ka niam tena try ka baka tahi ka de ka yo ka chong kibru ka yo kam chang tu don ching aftin ba kibru kan sedang ka ching perkap ka ba da kumoi pa ban om de kat kum ke instructions na man kini bodon meeting ki khot ini ki la ni ba de ban don kata ka madam rungai kendo hi rohul ngai kendo hi kong collection ke de ban free and fair ki dai ni de ching tho dai ni ching tho ba kumnga kumu presiden ngabeban kan basin no aku jok poro kumu general secretary jong parti ne kini ki badon ka nu go ba ka nu kam kim deben involve tinginan ne ngi bobon hiba pe ya kene ka kam election ki de ki samla na ki nam ki youth ki bamdon kata ka jing asap no ta kata ka jing on ga jing kenok pinum like ki badon ham no ro ngi kan yo kata instructions bedeban tapi utang ni tak yang bicara kita start jom kita dedicate jom kita start jom kita nak nikmat nak tu area bagi advice kita. Dalam try berkata kadon kajing kena tapi mulai kami hantar ke perception kadon. Awal kajing sisa kaba kibabon ki senior leaders kibabon ki don bab karki dre ke politics kimlar banong. Nama ba ki leaders pila ban yo borok ki leaders dre pila ban yo voters so ting kajai. Dan dia pilihan dia yok leaders pilihan dia ada right leaders ini kada more votes also. Batu ada itu ban om hibakan don instructions na buat Gandhi family kam don kata.
Laga na lai tre ba ki menta ka sansnem ki don laga jong ka plus point ki don laga jong ka minus point ki bro da de nga le ni phiru ki don laga ki jing tuna ni tai ko we tharuru de bala poi do ra keling te kan kran to bit ka kran khareng to bit ha ka yu nre wat na kerela ro klem yo imat ka support ke babiang tana try ka ta ko we ga dau ka ba ngamnur ban ong poi sa ka thong len poi sa ka thong ka ba ro kharkeru la long MLA deki bon snem la long MLA pala de ka la ko snem ba ka jo por la long MP menta la ko snem la long leader opposition ko state de jong la long leader opposition ka Lok Sabha menta long leader opposition ka Rajya Sabha bila long season ba ubala tikro bani trelang pangkat gabon ki senior leader suni ki don batu tengah in da job kharkero ka biang in da job tharor ki don lagi jong ki jing mentoy jong ki tengah kena tetin ba da job manu ro ngatrai ka jing kela kan don ba kanem don beta ka jing ya pa pra por ka parti jong